the best of play you could cool your people you are jing Nongialam ke BJP but MLA ke South Shillong constituency Bah Sanbor Shullai ulano Synniang haduh silak tingkah syai Meirad Kmoin Wahlang kum ke jingkyrshan jong ya ke iashimbynta snggi ha ke jingiakop mareh marathon ke Long hari Australia. Bah Sanbor iakynduh Meirad Kmoin Wahlang bala hynne snem karta hynne ke sngi ben pynkup burom hashuwa bnai iashimbynta ha ke 13 Pan Pacific Master Games 2024 ke Long hau bnai Naiwieng ha Gold Coast. Naga distrik jong hynne ilala ban ai jing raplen naga bantari jong re uble na kerku godo naga bantari jong iru inang uble na sunran nakti jathala jong inang ba me inang la ban tre phampa sisu yakine Nalor kani ka song pisa Bah Sanbor ula sngewbha ru ya ka song pisa ba life hajar tingka sha Coach Bah Benningstar Lyngkhoi kum ka jing sngu ha ka jing persang jong ban ra nam ya ka Jylla. Lakban kedua ke Sorkar Jylla kala ai ke jingkular ben pelut ya baru ke jing dan kam Meirad Kmoin Wahlang ha kani ke jingleit iashimbynta ha ke lumpung yakop mareh ha Australia. Meirad Kmoin Wahlang ini benich ha Australia ha ke art khandai tarik urisa. Ero lagi sulit tangkat ba il ai hukum ni sar bang le ban le jong kan ta sulit. Ni kumne shibune kiba ro kini kibaya neru kini kiri ro ba ro ba ya wan pada situ mane syong lang ne banya le burom na kapatari jonga wat laga longtang ka barit ning sularan tong bang sula kumna ba ba uble ai ba pini